Symbud Myntri Rangbah ke Jylla Bah Prestone Tynsong Bah khmih ke PWD Roads and Buildings hynne ke Nyngkong jurip ke jingtwa ke surok ke harum jong shnong Laitlyngkot ke balajia hagasgiu Blei. Hagani ke jingjurip iadonlang MLA ke Sora Bah Gavin Millim, Deputy Commissioner ke East Khasi Hills Abhilash Baranwal, ke Commissioner and Secretary ke Revenue and Disaster Management ke Kong Matsiewdor War Nongbri, Secretary ke PWD Bah Bibat Syiem, SP ke East Khasi Hills Bah Vivek Syiem, ki officer jong ke NHAI, bat kinong mikmat jong ke company ke basnai ke surok Shillong Dawki Road. Kini ke kinhun ke jurip ya ketika surok ke beratua ke badan harum ke shnong Laitlyngkot. Pada hadian kini kelayat pat nak shnong tli ban poi syakawai pat kaliang jong ketika surok ke batua. Hadian kini ke jingjurip benia ya kini ke surok Bah Prestone lompat ya ke jingtwa ha ke IB ke badan Laitlyngkot ha ke ba kilayatai sani ya ke Nyngkong ban khang shwa shipor ya ki pat ba ya ki kali benia na ketika jaka ke badan ke jingtwa jong ke surok ni ke jingklem ki mau bat ke khendau ke bala pendukut sendon ya ke leit kawan. Bah Prestone uloong banchna ketika surok ke balatua kan bampor bha ne namar kedan ke surok bailin ni gawai ke par mau jong Bah Laitlyngkoi ke banyat lingba shadu lait kenso badla batha ke tanat PWD bagan penkre ke jing pendut pensep bana ke liang ke NHIDCL kan sepun kloy no ikikam kijam banyo ke bha tingka bad maria yo ke pisa on sedang sna no mardor kanang bo nyo ban pli kloy ya kan ke surok ke banyat shipor. Back is stream, we don't know what is there. There is some doors that it's very steep, sir. And there are so many Long ya dah kali. Yang talong. Ya dah kali ka. Pi hadin bengilawan ya ke site inspection. Tengalum juga lang hane po IB hang ne jong PWD Laitlyngkot. De ha ka ba ngilaya download baro na ki na kaliang jong ka government na do DC District Administration Baraway, nakaliang Secretary Peludi, nakaliang jong SP, bat kumju nakaliang jong ka NHSL, bat kumju ka to ka company ka ba pentray, yung nakakam, bat lu dakijing don lang local MLA ba don rom jong ka sora ka sasi ba kewin, iba ka shnong jong iro de nang ni, de ngilala ban ya shim ya karai, ha ka ba don lang ni don bok ba don lang lu unyo try jong kata jaka atau ke parmau ke bingong ke stone quarry iba KL lengkot iba tip ba ko mi Bah Khrik te ha ke jingalang ke bingilai keren ngilai penbet ilarai ba ban repair le ni ban snai ke ni ka surok ke belatu akan bampor tinggal inspect ru ngilawan ban page site ya kadon ke ni ka bailin ke bingilawan ong kaban long temporary kaban ya lengba nadu na lait kenseu nang katuka jaka parmau jong Bah Khrik kan mi halait kenseu kan mi anong thamai kan mi ha tli yo moyong pat kan poisa Laitlyngkot teng lai sim karai ba nakaliang ka state pludi kin le wood ya kaneka estimate hakaba menta ka sngi kin sedang ya ka estimate balasai bat kumju ru nakaliang ka industrial maria submit mangi ka estimate kin sa proses maki na bentaban yo ya kaneka sanction nang ten head office joki rei nginam up adu banayo sanction ya ka kamru ngin sedang no side by side kanang ba kaneka bailin le ka bypass ngin la ban pleno kloi ka bala pi ya kane ngin namla than ban ong ban kono ya ka company ru namar ba ngimpoi perkhat ba ka jingjur ka slap ha ka to ka mid Saturday kala long ka basur kai ha ka ba ka jing tut jong ka jing mi jong ka jong ka wa ka bala sir kai kat hadu ban kit wat ya kin machine bat kan ni kam de ba jia tang hang ni ha room Laitlyngkot de shathi sha ka thi shathi ka surok kam sna shathi ban mi sha daw ki ru
kisakit gitu ki machinery te katu kalong ba ngimpoi perkhat ba hadu katu kanjur ka slap te kalong kumju ru ya kan ke jaka te hnrei ka wei ka mangipej mena po ka site inspection ni ong mi ai tu jaka batu kena ka kabalong ka jingting balak mo de bat khoj bhai ki to ki mau ki basakut la ki badon sa site khanang ba lasai nda ka jur ka pressure jong ba ka kan nom yo ban sakut la ni kam no yo ban divert sa surok la ni sa ka diang sa kamon kan ya ben no sa thi sa po slope la ni sa wa kata ka ka bangi kren bang la ai ka direction ka ba clear ya ka energy cell bat kumju ka company ba kin bisar bhai ki bakum kita ki jaka don la se ki wa do la ni ki stream ke bingong ki bangim poi perkhat bakan he wa ten re menta na malas dangga labba kelas dangga liur ke besisa hapo ka de than jongi teng la ong ya ki bakin long husier bat ka don ru ka jing ya ki ai ka direction na kalyang jong la district administration po Jylla jong disi ba hak ni ki kdet sngi la shai le sngi kin pelong ru ya ka joint inspection ter nadu nang nena Laitlyngkot chadu chatesha shudu chatesha rum punusla ban pe yo ang don kino jaka ki ba iting ki ba ima ki ba isong sir kanang ba ka company bat ka NSL ka deban simkhia kum do ban penting na bakan budon kanono ka jigjulor ka bakum kani ngin nam pala ban ong kum dong no damar ba hap ban bam shoy tulum te nakaliang jong ka namaria kani ka NHSL kala engage ru ya ka IIT kini ki klawan ki laudan nang site kin steady ya kan ka soil condition kin steady ru la kalong ne mat sa jingking la ne ka ka kam ka bakin le ya ka tangin empat la ban ong kuma ngopi ya menta ka syong ha ka technical team ka bakila engage ki expert bakin page ben ki khmih kanang ba kumno ban ya ka kam nang ni sakamat Jylla ban ong pat yang than kan mak lak ta ba kan ka wan ta te hak bai dei bat kanika ki pajba jongni ka ba tang ka wei ka banga kerpat ki than penusla ki than ki ba hak ka sila konsensi ru ki ba ya nakan di ka surok Shillong Dawki ka banga kerpat ki pajba kelong kini ya sitom lembat ka sorkar hak ba ngin persang kar bala ban perstet ya ka kam ban la ban pendep ban num thut kali kawan te nang ta ka jo poru ngila suya keren meneh ka meeting ha ka bang la ong yo DC ba un page ru yo lesi kadon ka jingkiu palat ki mar bam ki mardi lane ka transportation ya kaniru ngala pa examine how deputy commissioner ba un page un kmi larja badon gum kata kamot nakalyang government ngin step in kumno banirap ya kata ka jingkiu kensan ka marbam kamardi lani ka ya kayeng jongki pajba jong ka than pudus la konsensi bat kumjuru jong ka than sila konsensi hi barok hawe